Na bynta ka election 2023. Ngi wanlam sha phi ïa ka sur na kylleng ka jylla. Ïaid bad ngi ha kane ka lynti ban ïohsngew ïa ki jingangnud bad jingthmu ba radbah. Na u kynjat shai sha phi lyngba ki shalyntiam ka synshar paidbah. Leit shaei mynta sngi? Mynta sngi ngin ïa leit noh sha, ong ban leit Mukroh tangba ïa leit noh Amlarem. Lashai ngi lah ban kiew sha Mukroh. Ni biang lut sne constituency di surok di. Ini yang empat biang kan di. Ta shnong hetai ya, kham jot ke surok. Ano shnong si? Ta shnong Muput. Muput. Ya sama. Trei ma. Mei trei phi ma. Kali apa? Apa? Ta kyrtong phi, kyrtong phi sene ki pynbiang ka. Ka ïa chnu ïoh pynbiang dang chi ten kwai la ïoh rga. Dok u Modi o eko ma eko. Ha? Ma wen phi ïa ka Modi o ïa thap u Modi da. Thap u Modi. Modi mo eko. Phi lah Modi. Phi lah Modi. Phi lah Modi. Te em i kyrtong BJP sini. Em ngeres te. Ere ere te ple dusmon ngi doro. Tidur ple dusmon. Ah, ma wan do bru hel pong tiap yo. Ah, an. Tiap yo. Ah, bru tiap yo. Yong ai phi ju yo ere ga ya pa i dan rup ha ar snem yo ere nang kren le. Yo ere ga umbam. Umbam mem. La kano snem mynta? Oh, la bun snem. Ki ju ïoh um re, shisien ju ïoh ka um kor re. Election. Katu ka 7500 ong ki wa e ki na te, e ki duk kat e ki wa thap ïa ki mo, ïa ki thap la e lang bai ma. Ne kumno ong phi? U da dep thep, la dep thep, u jop te u ai ïa ki briew 7500 ne. Ba 7500 u ai. Mano, mano ban ai? Ba ïa lai de phi ïoh e phi i, te men se de. Kata dei men ha kine san snem ba la dep mo mynta? La dep, la dep. Ngani ka ba la dep san snem. Ta ka mut baroh san snem ïoh tang 7500. No kyrtong. Kito ki ba ïoh ngi da nga, ngi da ïoh tang spiah. Don ki ba ïoh ngi. Tar bym ïoh rynti ka mo. Chingi. Dep ka kani election ni chidem na nong mu. Ha? Ïa i chna de kari. Chna kari. I mani kam ki snier u po po chna da. Em kam re. I tang kat, i tang ka bai tymmen ïoh de, bai bym tymmen ïoh. Ai u ki bi ka ku ben kata ka pisa, u kata ai u 10000, kata ka 7500, em kam kari ïa ïa le. Kata u kam kata ïa mana jok u nang chna phi mamen. Em kam kari kata ka 7000, 10000, i khi hei bam hei. Ah, la dai kani 100 kani dai nong men, na kani ïoh pisa 100. Ïa kwah u e wi pam na jabu. Nga kwah hero e wi nga da em bin u e chwa dang i wa dok i ki bru wa tymmen da e chwa ki bru wa tymmen ka bam tymmen nga ïoh than bun ko mi dang ka bam tymmen ne. Em kam re te job u e wi i. I daw khi, i daw nang i khi, e khi, e chwa nong. Pai ko surok le, ma tha ma la da u ur po thlu le da hoi, u ïap. E chwa da, e chwa, i pynbiang chwa, ïa ki boi dam, e chimet, chimet ki bru nong ma. E 10000 sam ki ka, ki bi ka, myntu te 10000 myntu lut ko. Mynta u ïoh pynkmen ïa chimet, chimet da u bru. Pynkmen ïa waroh i paidbah nong. Dam u ei chi yung chi yung hok kani ka 10, kani ka 5000 phi ki ka. Da la ong i ka ei da 10000 da ka hok yong i u ei ki i wa da dep thapo ta ei nong u bam i ka. Da chong ka mon yong i u jied i wan u candidate yong i chong ka mon yong i to ro te i pynbor i pynbam i da pisa. Em kam i ka da pisa. Te ka ka mon chini u muyong le u kre kam hi u e. Yong wa im ja ki wa duk ki suk chini. Te i te ma em ma wai ka demo yong da ïoh ka pli ki mla ki wa nang ki wa chai se. Te la wa khang ki mo yong ïoh de re ïa ïa le. Te i da kordit chini se. Dang ka por wa em ka muyong te ka da im ja he phi du muyong ka mo. Khangan ki de. Pai para yo. I kmen ba i, i kmen ba i tu khomodi. Le ba i kmen. Kat ïa nga na da dang sngew bang da Congress hi. Wa na wa tip ka ïoh vote wa kha ka bei ka da ka bei ïong i waroh chirta man na ka te hi ban. Te nit na wa synchar kani ka BJP nga sngew da. Kat shu kar i kat shu jynjar ba. Sarok na man da lai le bon block ba. I thaw li khi biam ni le bon ïoh de tak kat u lai le. Da block ba chim tu suke. Ta bon kam tu da si pong kari sarok le mlai de u lai. Init shwa election ko ba mit pynmiat ko ka. Te de tu jynjar ko shwa la. Ta ini ya, ïar shisha sha Amlarem shisha. Ki don kiba ïaroh Modi, ki don kiba beiñ Modi. Namar ha kine ki election, ha kine ki san snem ba la dep, ba la ka por Covid ruh. Ki bun ki paidbah kiba ïoh jingmyntoi na ki kha Modi ki. Let's go. Let's go. Te shane long kumno election? Ngi kane ba tang arngut em, ka khait bha hi. Uto tang arngut ki candidate. Oh, u ma Stephen. Oh, Stephen. Bo ma Lakmen Rymbui. Te tang arngut tang ma Lakmen Rymbui, ma Stephen. Ïa khait bha mar kawei kawei ka shnong ka ïoh mar kat juh hi jan. Kita mar ïa biang ka ki briew ruh ki mar ïa biang kita arngut. Sha ngi shane sha Jaintia. Te uba ïeng hi khlem pisa un ym jop. Te haduh kane ka khyllipmat kaba mynta ïa nga ruh bun kiba ong wan bad ngi, wan bad ngi, ba kyrshan bad ngi. Te ngin ai kata, kata, kata. Nga ong ïa ki, nga ong ïa ki ba nga don ki kjat ki kti. Ngam donkam ïa kata ka pisa ka jong phi. Ïa uno uno u candidate uba nga kyrshan, ngan kyrshan met bad mynsiem. Nga kwah ïa ka roi ka par. Naduh ka, hooid ha ka por jong u R L Tariang ba ngi khot ïeit u Madoh. Ha ka por ka jong u nga kynmaw ba ha shnong jong ngi, ka shnong jong nga dei na Mustem. Ha shnong jong ngi ba haba ngi pynlong ki jingïalang poh ïing, general meeting mynta ruh. Hadien ba la wai ki meeting, ngi shait ai donation. Ngi shait pynmih pisa. Na ka bynta kato ka bai sha, bai dud ba ngi lut. Te hooid ha ki jingduna ha ka constituency ka jong ngi, lada ngi phai ba lada uno uno u candidate uba ïakhun, lada u jop ruh, teng teng ngin ym nud shuh ban kynnoh. Namar phi la tip ka jinglut jong candidate kaba bun. Hynrei ka dei ka jingsahdien jong u paidbah, ka jingmut jingpyrkhat jong u paidbah. Tang shu poi ka election u paidbah baroh bun um nang shuh ban leit trei. Hynrei u khmih lynti beit ba ki candidate kin ai pisa, kin ai bai dih, kin ai bai, wat khamtam ha ka por New Year, Christmas. Ki ïa demand kita ki bai dih, bai ayu, ayu, ngim lah shuh ban batai ki jingpynlut, kin leit picnic bad kumta ter ter. Te ïa ka roi ka par, ïa ka jingduna hapoh ka constituency ka jong ngi, khamtam kane ka area Amlarem mo. Khamtam kane ka area Amlarem, lada ngi phai ba hooid ki, lada ngi phai khamtam ha ka liang ki college. Kane ka area ka Amlarem ka dei ka center ba jong ka War Jaintia baroh kawei. Hynrei lada ngi phai ba hangne ka hospital ruh ym don, ka government college ruh ym don. Nga sngewsih bha ha kine ki por kiba mynta. Khamtam mo lada ngi phai ha Khasi bad shane, da ka kham ïapher khyndiat. Hooid ka mynta ba ha Khasi u briew u candidate lada um ïoh pisa ruh, dang don u candidate uba jop khlem pisa. Hynrei ha Jaintia nga ong phi da lei lei ym don ba lah ban jop khlem pisa. Namar ka jingmut jingpyrkhat jong briew tang shu poi ka election la pyrkhat beit ban ïoh bam ei. Ban ïoh ban bam ei kata ka umsyep jong kita kiwei. Kaba shitom ha ban pynkhuid. Ban pynkhuid ïa kane ka, khamtam ban pynkhuid ïa kane ka bamsap election. Namar ba uno uno u riew shimet uba la don ka vote, haba phi la canvass ïa u, la demand lypa. Te 100 percent u briew, la kumno kumno uba donkam pisa, 80 shaneng u la don ne. Lait nangta te tang 20 percent eh u bym donkam pisa. por election. Te ka jingïakhun ha kane ka constituency ka jong ngi mynta, hooid katkum ba ngi tip ba u TMC ruh u don. Hynrei katkum ba ngi ïohi te shu don tang ka nam. Ngi ha constituency, ha kane ka Amlarem constituency, ka jingïakhun ka dei tang UDP bad NPP kiba don ha ka sorkar. Kiei kiei hooid ngi ïohsngew ba kita ki high level kiba pynïaid ïa ki dewïong mo. Kaei kaba don hangto? Ka UDP ruh ka don, ka mut ki ïa bam lang. Te ka government kaba lead ïa ka government pat ka dei ka NPP, ka mut ki ïa bam lang, baroh kito ki seng riewlum kiba don hangto ka mut ki ïa bam lang. Te ba lada kim ïa bam lang, kumno kin ïa suki? Ki skim kiba heh kiba heh la rah lut sha Garo. Te ha ka constituency ka jong ngi hangne ka long kaba shitom bha ban jied, ban jied ïa uta u nongïalam. Namar baroh ar kine kim kren. Baroh ar kine kim pat dei kiba biang haduh katta katta. Phi mut ban ong phi dang kwah candidate shuh? Te ha ka jingshisha ngi kwah, tang ba ym don ne, leh kumno? Ym don ne, leh kumno? Ngim tip shuh ban jied ïano ban jied. To nga nga dei president jong ka Synjuk ki Waheh Chnong jong ka War Jaintia ba don sha kine ki thaiñ jong ngi. Te nga sngewkmen ha kane ka por ba na ka liang jong ngi kum ka Synjuk ngi la ïoh ban convince ïa kane ka general meeting kaba nyngkong eh ha kane ka term kaba ki dang shu shimti thymmai. Te ki don shibun ki agenda kaba ngi la kren ha kane ka general meeting ba ngi la ïoh ban pynlong. Ka agenda kaba nyngkong kaba ngi la ïoh ban ïatai bha ka dei shaphang ka election. Don shibun ki kyndon jong ka election ba la buh da u heh duh jong ka district jong ngi, jong ka West Jaintia Hills. Bad kita ki kyndon ki dei kiba ïa ban pyndonkam ha ki shnong ki thaw jong ngi ha ka jingdei bad kane ka election ba kan long kaba ïaid beit, ba ïaid beit bad kaba ba kan ym don kano kano ka jingkulmar ne ki huri hura. Hynrei ba ki kam baroh ki long ba ïaid beit, ba ïaid ryntih. Ym shah ban rung kulmar sha ki shnong ki thaw namar ba kan don kano re kano kaba kham rieh, ka lah ban ong syndon kaba da kaba shai ka jingpynbam pisa ïa ki briew ha ki shnong ki thaw jong ngi. Katba lah ki rangbah shnong, ki nongkitkam shnong ki dei ban peit ban husiar bha ïa kata, khnang ba uno uno u candidate un ym lah ban jop da ka pisa, ban pynbam pisa ïa ki briew. Te namar ba ha kine ki sngi ki briew ki la nang shai nang shai, ym dei ki por ba men barim. Te mynta ki briew ki la nang sngewthuh sngewthuh shaphang ka election ruh. Bad ngi kyrmen skhem ba ha kane ka election kan wanrah ka jingkylla kaba khraw, ba ka jingthep vote kan long kaba suk, kaba ïaid beit, kaba ïaid ryntih, ba ym don kano kano. Te ngi kyrmen skhem ba ha kane ka election kan long kaba jop. Kumta ngi la ïohi ba ngi la ïohsngew ïa ka sur jong u paidbah shane sha thaiñ. Bad ha ka jingwan jong ngi ha kane ka sngi shane sha War Jaintia, ka jar ryngkat ruh ba ngi ïakynduh ïa ki rangbah shnong kiba pher bapher jong kine ki thaiñ shane, kiba la pynlong mynta ka sngi ïa ka jingïalang hapdeng jong ki ban ïakren kumno ban wanrah ïa ka election kaba khuid shane sha thaiñ. Lada phi dang kwah ban ïohi pat ha kiwei ki jaka ba ngin lah ban wan poi sha ki constituency jong phi, subscribe ïa ka channel jong Kynjat Shai, share ïa kane ka video. Khublei shibun. Na bynta ka election 2023. Ngi wanlam sha phi ïa ka sur na kylleng ka jylla. Ïaid bad ngi ha kane ka lynti ban ïohsngew ïa ki jingangnud bad jingthmu ba radbah. Na u Kynjat Shai sha phi lyngba ki Shan Lyntiam ka synshar paidbah.